Kakten ke jong blai kong dan ke jingsuk yau bomman ong kakten ke jong blai lada pipule nau Isaya kalau nong ka sau bu pra khot ba ar pinlap ya kata ko ong kumne dan ke jingsuk ong trai yau bomman hangne kakten ke jong blai kong dan ke jingsuk ong utrai dala de ong hangne yau bomman judan ke jingsuk hato pitrai yau briu betu judan ke jingsuk ladau yo briu betul lada pilap yo halan titang or kom yai ke jo ur pila itu upe chadin sipang yo dan ba yo ine yo dan balap ne ju dan ke jingsuk ngong epi yo briu boman hato yo briu beklem ya ke briu ke beklem hato ju dan ke jingsuk ju dan ke jingsuk ngong epi yo tip ulok ne yo mi ke jing klumar yo tip kalok ne yeng yo mi ke jing huri hura ngong epi ju dan ke jingsuk ya ki boman ki riu dimet ngong epi ju dan ke jingsuk judan ke jingsuk kadon tang ke problems ke jing elek sudah ya gitu ke briu ke balute ngong pi kam judan ke jingsuk ya gitu ke briu ke penyak briu kam judan ke jingsuk kadon tang ke jing elek ha ka mensem kadon tang ke jing penrem ha ka mensem namar ka kam ke baki ke lale kala dep ban penrem lupa ke jing em ke de namar kata kino hi bale ya ka jing bomman ngong pi kim judan ya ke jingsuk kim judan ya ke jingsuk namar ka kam ke baki ke lale kala dep ban penrem ke de namar kata kim dan ya ke jingsuk de namar kata utrai de lade om dan ke jingsuk yau bomman hi judan ke jingsuk ya giru ranglong kentei pitrai don ke jingsuk dan ke jingsuk tang ka imlang ka salang kamla ban pdeng eki hatu kumno ka don ke jingsuk hayeng asam kumno ka don ke jingsuk kanam dan ke jingsuk ya uri boman no briu la ne ka no ka briu ka bale eki kam boman la ne bale e kam boman ngong pi kanaya krana yeng asam na krana ka imlang ka salang ha ka jing im ka ba shimet chwa kim don ya ka jingsuk ka ba shisha ki don apdeng jong ka jing ele ha ka thama ka jing im ka jangke ki don apdeng jong ka jing ele kim don apdeng jong ka jingsuk Dena markata lada pikwa banyo ya ke jingsung ong pi ino ya ke tu ke kambaman baro ino ya ke tu ke jingbaman baro ki bau syaitan ula pendon kam ga jing em ke jopi ki bau syaitan ula shim ya pi ban pendon kam ha ga kam ke jong ino no ya kita baro bot yo try lada pikwa ya ke jingsung namaru try dala dehu ong hang ne dan ke jingsuk yo boman lada pidang kwa ban chulong boman kum tu lada pikwa ban im ha ke tu ke jing em boman ke jong pi katu gar komlek boman ke jong pi ka pamut ba there is no peace in your life kam don ke jingsuk aga jing em ke jong pi lada pi kwa ban yo ke jingsuk mau pi pinom yo lada pim don ya kata ke jinglong bat ke jing em ke ban kela ke pamut om tang ba pim don jingsuk bat ka jing em ga jong pi om tang ba pim don jingsuk bat ka ying ka sem ga jong pi om tang ba pim don jingsuk bat ka im lang ka salang henry la da pim tip man kala ka bamut ha ka jing em ga jong pi pim don jingsuk shirta ka jing em ga jong pi anda pila yap ro de na mar kata ka don kam yang ai pi ban don ye ka jingsuk ka bashisha ladangi dang continue ban le ha ka kam baman ha ka jing em ga jong pi kam don jingsuk bat pitnam yo hiru ka jingsuk ka jing em jong pi ka dap apdeng jong ka jing ile ka jing em ga jong pi ka dap apdeng jong ka thama ka jing em ga jong pi ka ba phim nang man ya perkhat ka ba phim la ban mudder ka jing em ga jong pi namar ki kam man ka ba pi pidang le ka jing em ga jong pi ki tahi ki dang penram ka jing em ga jong pi kata ka kam man ka ba pi pidang le kata ka dang penram pi la pi long kita briu ki rang long kenteng oi pi ka don kam pi ban kala ka ba mot namar kam don jingsuk wadah ke imlang ka salang kam la ban pleng ya kata ka kom kwa long ka jong pi de namar kata ka don kam pi ban pai ka kom bo trai lo bu ka jing im ka jong pi kena ma pinyo e ka jingsuk ka bashisha la da pilong ka briu ka ju klim la ne briu ba ju klim la da pi kwa ban yo e ka jingsuk bashisha ino no na kata ka kam man ka jong pi ma pi pinyo e ka jingsuk ka bashisha namar la da pi continue ban le kum ta la da pidang yai piteng ban yai klim ngong pi pinam dan jingsuk haying sam pidap apdeng jong ka jing pra pim dan kata ka jingsuk thu jingut bat ulok la ne bat ka lok ka jong pi la da pidang long ki briu ki batu ki bathop ka basyukor ngong pi pim dan ka jingsuk jen na pim na kala ka pamut jem na pin na paino na kata ka kamboman ki jong pi pinam dan ya kata ka jingsuk ka bashisha de na mar kata la da pidang continue ban le hagi ki kamboman la ka long hagi no ki kamboman na ka jing im ki jong pi ka don kam ya pi ban kala bat ban ino no ya ki kamboman la da pi kwa ya ka jingsuk ka bashisha
lem na gumta pinamyo ay jingsuk om ka jingsuk tanghang na pertai handai ka jingsuk ko masirta ba utrai pinamyo ya kata lada pim kala ka bamut lada pim pai so trai dei na mar kata lada pikwa banyo ay jingsuk hasla jeng pertai pikwa banyo ay jingsuk pat utrai ngong ipi kadon kam ban ino ay kita gi kam man baro ba pinyo ay jingsuk na mar utrai dala deu om don ka jingsuk ong utrai yo bomman ka bamut lada pinjit bag pidang kwa man long bomman ka bamut ka syong api Henry, ketin ke jong blay kalau dapat orang try dulu dia dapat orang kanom dan jingsuk ikum kita gibriu. Dia nama kata lah tapi kuat ikut jingsuk, pak show try pinyo ikut jingsuk ke bersisa. Blay kerkui piu blay dong yok ke berom. Amen.